Kublai pi baro. Hatu pim julab bahaba pikren ni kikon kikti jong pi. Hak jaga bakin kelab ha ni man bha. Kinang keren seniu ni kinang seniu susu. Ni haba pikren yela utengah ni katengah. Hak jaga bandon ke jing song tho jing mut. Nang mi ban ke jing per jing mut. Ban song tho ya kane phe ban song tho shwa. Bahangi iwei pai wei. Compare kadangi don hak kano kartaru. Don lai tili ke jinglong jongi ni ego states. Ke jinglong ke banengkong kade ke jinglong kena ni child states. Ke baar kade ke jinglong keme ni kepa ni parent states. Ke jinglong balai kade ke jinglong rangba ni adult states. Ke jinglong kena hapi ke persngo pelong ya pi ban le ban keren kum ke kena wala da pide ke bala rangba ru. Ke jinglong keme ni kepa ke pelong ya pi ban bat rule bat an ban mana wala ya kene wala ya katai. Pisneng pikrau baru pi bapi kejor kumbale lem ki kemi pai ki khon wala da pidek bedang khana aru kane ke jinglong kemi ni long kpa ni parent states ni kane ke jinglong rangba ni adult states kadon bat pi wei pi wei kane ke jinglong rangba pat ka pelong ya pi ban kren ban shim ban rai da ke jing start ban tho ban wo ban long balance kum kanuksa ngan ai pi kane dang step Pikwa ban ketia dang kloy. Henry indala rio pat ka alam. Nega kena hapi iong. Ni ngan tia shwa sachpo minit badang bat kanep. Henry ka keme nu kapa hapi iong. Kete keno kloy. Treda kam ka jam. Bu ya karul ka an. Pendet ilai kamram hababiang por. Kalbau orang ba hapi pat ku persyang ban balance ya kene kejiatai ne hapedeng ukena bat kakame ni kupa hapi daga bong do ngan penhon ya baro ngan sya yaldi bantia hadu 10 minit henry tang 1 minit labiang ban pendek no kamram jonga te rapis ngap ya jilong kena jong pi pintia letter tai nama ki kena ki kwa balong kumta rapis ngap pat ya kakame ni kupa hapi pilong perking long disiplin punctual ba kumta terter rapis ngap ya orang ba pat pilong hapedeng kum ke jinglong kena ni jinglong keme long pa pin shim ya karai ke start ni wise decision pin long relax ba pin le eki bedon kam ki kena aru ki pen i ke ni jinglong kena juki ya ke bayam bai le ro ya sho edat ba kum cha ter ki jo hi ki kena ki pen i ya ke rukom jinglong keme long pa juki ya ke basuma su kher ya laki para ba ai bam id ya ki ba berngim bersit ya laki para la laki le lakai Bati jo higi kena ki pen i ke julong rang ba juki daga bishar hapring arngut sipara ki bayasho edat daga pek ya ki bedon kam ha ke jinya de jong pi ba ki khon yikti ne bat ulok ne kalok ne bat para nong trei kalong ke bedon kam ha ba pin so tho ya ki ne ki jinglong jong pi ba kumno ban operate ya ki kham jam ha ba pi gren ba pi le ha ga psychology ya ka ne ka method ki khot ka transactional analysis Haga ba pi ngau thu balada hiwe ki krane pi haga ego state ne kata gamut haga jinglong khana ne jinglong keme long kapa ne jinglong rangba phini ban le kumno ban improve ya kata ga jien de jong pi khamjam bagi khon kiti bat ulok ni kalok bat ru bat laki para marjan marpa haga bai de bagi khon kiti jong pi ngan ai ka ne ka nuksa ki khon samla jong pi ki wan cha pi bat ki ong ko mai ko pa ngakwa mobile Hakane kapor ki wan chapi hak jinglong khana jungki ne child state pitip ki khana ki kwa barbor ya kane ne katai lama phi ki kme ki pa fikran ne ki da jinglong khana phin ong ye ki kumni ni khon ka mobile xiaomi te ka best pha ma khon ngakwa ba pen the phi da kata hang ta ki khon jung phi kin kmen kin desa kum ki khana rit ne mar email ipa te ilong the best shisha mentapat Dalam fikiran yaki dak jinglong kebe ne kepa ne parent stage jong pi pin ong yaki dain pai mut ba ki pisa kami na ding ne bangan ai pha ka ba phaya mon hang ta ki khon kin sapan at le phoi ba kum ta ter kum ki khin arit ki ba le phoi ki ba pan at habam yo yaki ba ki kwa Dalam fikiran pa yaki dak jinglong rang ba ne adult stage pin ong yaki kum ne fikwa mobile khon to Pinun kam mobile banle ayu. Tilada ki khon jo pi ong. Nakwa banle online class. Pin ong pada i.
to shim nak mobile jung ipa se but le ka online class jung phi tekin ong biang ipi ka jung ipa te ka balarim palat mei kumta shikumta pinha ban paslo tho yaki hado bagin sal tho ban shim ya ka responsibility ban shim ya ka rai la kalong don kam yaki ban don mobile ne ban pendon kam ka jung ipa te ki kimi ki pa kin ha ban ra ya kata ka jingkren jung ki ba kita ke khon sha ka level jung ka jingkren jung ka jinglong rangba jung ki baro armut ban poi chang jing so tho jing mut lang hang ta ke khon ki long responsible yar ka jing mut berkhat ban ha ba ke kwa ban pan ai ki nam pan shu ya phi ha ka jinglong khanna jung ki hendre ha jinglong rangba namar ki tip ba phinom nga satia ha ka bui thop jung ki ha ka bai de ba jing swing jing kraw ki khon ru ka long kum jo hi wal le barabor ka ego state jong ka jinglong kami ni jinglong kapa namar kane ka jinglong ka don tang artili ka option ban berngem bersit ne ban kro ban kejor deal bagi khon samla jong phi ha ka ego states ni level jong jinglong rong ba jong phi ba jong ki namar kin so tanat sibon e la phi treat ki kum ki bala he lasan ni adult but kum ki khanna hak bai de bagi jing kran shi tengah ru don kam bagi jing kran kan poi sha kerdan jong jinglong rangba ni adult states kum kanuksangan ayapi ulok jong pi one slam shayeng man la kapor ada pikren bat u hak jinglong khanna phin le phoi le pan at yam marwei bat thrais new kum balong ki khanna arit thik kum tahi nama khanna arit ru ki thrais new ki le phoi phin ong ru ha u ke le bam jahi marwei le pan jan ki parlok jong me la pikren pari u hak jinglong keme phin ong kum ne milik sang chanoli man kabit sei meja me te tang kabat parlok ki basneu ban kumni kum tai ban ai ki sning ba bon walle kumni walle kum tai namar don kam ban wan poi chayeng ban ri ban sumari ki khon ki ti ban le ya kam ka badi ban le ban kum ta ter ki jingbon nia kawai haden kawai ukpa pat haga jaka ban num le shu kunang le khanang pan ban handal la fikran ni u da ki jinglong rangba jong phi bat jong u phin ong yu kum ne ngayo i man kapa phi bon kam ha man ta ki por ba ka palong ya phi ban poi slam chayeng ha to phila ban wan kam klo chayeng bangin yo dwai lang ban yo ibam jalang biang por daw ai daw ya phi da kum ne da kom tai ki bam long serious e hadu kata ukran ya phi da ka jinglong khanna ka jung u kum balong ki khanna ki ai daw ban kin no pap ki wei daw berngim bersit ya phi pat ukran ni phi da ka jinglong kpa ne ka jinglong kami ka badan ha u nama ki kami ki kpa kim yu sutanat ba ki wei kin batai ka kam ka jam jong ki te pihak berkenti kata ka jingkran jong phi ba ukpa jong phi sha kerdan jong ka jinglong rang ba jong phi bra ngut hangta ka don ka jing so tho ya ka responsibility ba ki kam ki jam namar ka adult states kam ju tharai kam ju bishar ba kam ju penrem hendra la fi flop ban le kum tapat usen rang usngo ba phile bo si u bat ba phim ju pendem handai phipat phinang tharai ba phile le ek bha e tak basneng ba krai u handai ma upat kwa e kata u tengaru anda boyo i ba ka tenga jung u ka bunnya ya kan ini ya katai ka complain ya kan ini ya katai u ha ban sedang ya kata ka jingkran jung u barka om ha ka ju ka level da ka boong ngala thai ban skap ya pha ka ju ka ju shuo dia kene ne shuo dia katai ne ule bam patio setia ka handai un hab ban sengap shwaya ka ban hadin bakala sngo aram bakala yo ban sailut dia ke baro hangta ma upat un kren ya ka kumurang ba om ban thnum ban complain sama u kum ukhanna ne ban sneng ban kraw ban ngem mersit kum ka jinglong kme ni long pa handre da ka bakren da ka jing start bad da ka jing karshan iwai kum urang ba. En Yesus Kristus, dalam nama Amin.